Pulit na kajala Arunanchal Pradesh na Itanagar Police Station hinan kamit kilayo kem no yuwe Rangbah belatip keteng kum Bah Bad-Hok Nongmalieh ubadei ru Rangbah Shnong ka Shnong Mawtnum kabadei halor ka Nongrim ka jing ai bor ka ying bishar lemba ka Judicial Magistrate First Class JMFC kabadei katkum ka non-violable warrant of arrest NBWA. Katkum katulong kubor palayok lum na uhe Pulit ka Ri Bhoi long ba katay ka jingyo kem ki Pulit ka jila Arunanchal Pradesh Bah Bad-Hok Nongmalieh ka ru da ka jingyo lang bat ki Pulit ka Ri Bhoi. Lapan paurui ka Nongrim batik na bala kem yo tay Rangbah 4 penpau satya bat ka jing toket halor kani ka jing syakem kan nangyat syakhaman ha katay ka jila Arunanchal Pradesh. Shushu kani ka jingyo kem ki Pulit ka Arunanchal Pradesh ya Bah Bad-Hok Nongmalieh ba kila kem hinan kamit kadai hadin ka jing twat ka bajur patru ringkat ka jing lang ki bor Pulit na Ri Bhoi district ong katulong kubor balayo lum. Kumman pen kan mau Bah Bad-Hok Nongmalieh umdei satya tang Rangbah Shnong ka Shnong Mawtnum henrei udei ru uwei na Rangbah ubla juya konteng haki election MLA na Nongpo pat na Jirang constituency.